Kijing tip bagi khobor ki baman la kasni na khwasi kai channel siang bahal subscribe nok manta ka Voice of People Party VPP kapan paw yang kenjeng singiu khia ka bakrau alor ka kan rum kan ram ka balane la katuk anepor hapadeng ka Mekhalia College Teacher Association bat wise counselor ka nehu hakabai dei bat karai jong wise counselor par batrai kamno ya ka National Education Policy 2020 nadu neus nempule ka kerwa balapha daw presiden jong gaseng uba aden milar basai moj ka ong ba gaseng kasneu khia alor kicing ki samla pule batru kapalong baya kaseng panbu jengkeli hadu kano kajing hikai kan saiso lamda apan biang lutchwa ya ki katuk ane ki banta ki bodon kam kum ya kajing tai ya ki kamera kelas bat ki wei ka jing penbun ya ki no hikai bat ki wei ki jing don kam chwa pemtri kam ya kane ka polisi bathamai kum kaseng ngi kwaru ban gantu ya ki samla pule pa kim dai ban sha pengop ha ki katuk ane ki bakwa ban pemtri kam bit no ya kane ka polisi mentah hi usnam pule klaim na perkat phashwa ya ki katok ane kijing bangila kedeu khamat laong ba arden kaseng ka kwaru ban kren da ka basai kedar ba kampar sya setia ya ka jing putai kam ya ka NEP hanrai ka bu ka jingkeli hadu kanno ki jaka pule bat ki college ki bal pengkre ban pentrai kam ya ka NEP naduk mentah hi usnam dem nak let ro ban pej ya kito kijing ki bala kedeu la ban singau tho ba ke NEP 2020 kan wanra ya ki subjek pule ki pathamai ki pakanthop ya ki vocational course amar kata ki kamera kelas ki pathamai ki long ki badon kam batru don kam ya ki no hikai ki pathamai na lor ki baladon lopa ban hikai ya ki ne ki subjek ki badang mi thamai na kata kadau dai ki ne ki atli ki badai ban pakre janai shwa ban tri kam ya ke NEP 2020 shu oba aden milar basai moj ulong ba kum kaseng kaseng khia ya ka jing bom don mon ka sarkar pan permi ya ki post no hikai bathamai ha ki college ka pan bor pat ya ki college pan permi dalade ka ba omir kat kardan pat bat ki sanction post kat kum ki kendon ka UGC kani tang bakawan ra ya ka jing pher ha ka jing siu hanrei wat ha ka jing khia ka kamru ka NEP 2020 ka ban juro ba don kam ban ai autonomy ya ki college ka ban bu jing pat ya ka sarkar jela ban te lakam ya kar kom trai kam ki college bat ki slempule kaban wan lampat sya ka jing lai luj chongki ban bu dor kat bak sngew bit ban bu dor ya ka bai school bat ka nepat kan pen khia ya ka jing kit ki samla pule kham tam ki to bawan na ka ying ka sem baduna ka yok la kot ka seng ka ong bak sngew dai ban pen kan mau ya ka rai ka sarkar jela ban priang ya ka CUET klem na pej ya ki ki jing ki bak ki samla pule ki man daki babun bak ki samla pule ki ladu ai lakalat ban peteng ya ki jing pule haki undergraduate course nakadaw ka jing duna palat ki jaka tho ya ki examination kuyu namar kata ka Voice of People Party kam kwa bakum kene ka apot kan wan jia biang haki samla pule ada pentrai kam ya ke NEP long presiden ka VPP namar kata na ka benta ka bit ka biang ki samla pule patru ka pule puthi hak jela ka Voice of People Party ka kentu ya ka sarkar jela pakan chim kia nok mador bantu kelar ya kene kamat batru ban pekut nok sisendon ya kajingitan terlai pedengka MCTA batu wise counselor kenehu